Tiew Kulab Syiem Syntiew quát hồn tang si korba ting klarna Dasan tu berkajanai swabaka ayom pirem kan stai Syntiew bala kirku hai singim jonga khmat ba fukiring jadu jingit banila la hadul khasuk Nihasnu hashipa Bathi ngahum jingim shirata Bati gamantagan ngan yan intait hai kutsaden Syntiew bala keku hai jingin jonga mat bapu pirin jadu jingit banala la hadu hasuk Nihasnu hashipa Bathi ngahum jingim shirata Tiew Kulab Syiem Syntiew quát hồn tang si korban syukurna Kasandul terhajana coba ka ayom perengkan star Syntiew bala kirku hajingim jonga khmat ba fukiring jadu jingit banila la haduk hasuk nihasnu hashipa Bathi ngahum jingim shiraita Syntiew bala kirku hajingim jonga khmat ba fukiring jadu jingit banila la hadul hasuk nihasnu hashipa Bathi ngahum jingim shiraita Tiew Kulab Syiem Syntiew quát hồn tang si korba ting klarna Dasan tu berkajanai swabaka ayom pirem kan stai Syntiew bala kirku hai singim jonga khmat ba fukiring jadu jingit banila la hadul khasuk Nihasnu hashipa
bật phi ngà hung chính em chỉ đời ta Jing yêu bi su sinh yên la khiวันban pi num do na chong nga dan bagi gamantadan nan yan inta it hai kuchadan sim sim chưa bala cứ khu hai chim in janga mat ba pu pirin jadi jingit banala la hadu hasuk ni hasnu bhashipa bật phi ngà hung chính em chỉ đời ta Tiew Kulab Syiem Syntiew wan hun tang shi for ban shi kola ka sandur terhajana coba ka ayom perangkan sa Syiem Syntiew bala kirku hajing gim jonga khmat ba phukiring jadu jingit banula la haduk hasuk ni hasnyu bhashipa bat phi nga hung jingim shirai ta Syiem Syntiew bala kirku hajing gim jonga khmat ba phukiring jadu jingit banula la hadung hasuk ni hasnyu bhashipa bat phi nga hu jingim shira